Siêu number Lais Pak Sopo. Lais Pak Sopo. One paraya ro you try. Hallelujah. Emani baulong play. Hallelujah. Rush you try la jingai go. Hallelujah. Lagi santo yakenu. Hallelujah. Haka katang pa badu kon badu man sem bakod. Amen. Kajing e jong try jing e Jesus Christ bad gajing e jong oblay. Lambat gajing e slog jong man sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Engkau berpiru. Kohan men kopara. Hakan eka step to ken sachi sin. Ngi ai gangu ngi ai kadem. Ngi ai gajing e ro. Ya blade try kan rad nak benta kan eka sngi kebatamai kebal ai hangi. Ngilai opdiang gejeng e ngilai opdiang gejeng kerku ke bakar hai nak ikti basbon gejeng u. Ha gejeng em jeng e baman la kasngi. Bamanga mapi ngilaban pendep ya ki kamram ke bangide ban le kan eka sngi kam tame bangilaban I yo try bangilaban syukuri yo dry ha kerkom bekerpang dan mata kadau to ken ngi kerpa ju ngi IT la de hu baundon ringkar ban ngi baun nang yai kerku yang ngi unang yai don hasanda jungi ha kene kasngi bat ha kaju kopor ko han men koparato ken ngin pen khoj ngin pen suba ya lagi jong kila kilat dag bapen map hak mat jungu ngin pan gajeng isnei ngin pan gajeng e gajeng u hangi we pe we ha kane gasngi kam tame haba ngiwan banterwa ya kane gajeng maya ka bakrau den mata kadau to ken ni ong ho try ko try to ma bagi pop jenga ko try to sraj ya kane gajeng duna jenga baro da gajeng snusi gajeng I hakamaru jisu hakamaru blai try kan rad Turken ngi duai ke jing duai baro lang nga pla how bleben baro Pada pi komen ko para banglale po sibun da jing perkat da kitin da kam da jing leklet da jing le palat junga da jing le palat junga da jing le palat bakrau junga lamar kata nakarpari kamaria bakut kebaisa gate soti ya kiangal berkir khoj badia pi kohan men kopara banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan borbaro unisne yangi madlama bigi pop jungi onyala mingi sha ka jungem bam chukut amen try kin rad ko play say yani try kin rad ko sayangi Kristo aku Kristo rap korong penim jangi penim yangi try kan ratku play sayangi try kan ratku play sayangi Kristo aku Kristo rap korong penim jangi penim yangi tongin ya duai hakane kamas bekoj ngi dawai kerpang nag benta I be tidak dan song badab
sngi kha hagana ka sngi kha jung e ka basis nam ngi duai boble track and rad undon rangkat bad i un kurkui i un ai i ka jing koi ka jing khia kham tam he bai nang he nang san ha ka jing tibro ka jing tiblay ngi duai ro na ka banta ka man sembal klat no jong i Carlin Kong Sit Dri Terisia Kongla i Sli Surong Rabina Kongla P. Ralin Sumer Bat John Melim Ngap i duai boble track and rad on ai ki ka jing jathaj bam jukut ha ka hima beneng ngi duai ro na ka banta i Kong Philo Mina Rambai badan menta ha padeng ka jing Sha Sumar ha po hospital ngi duai boble track and rad un ai i ka jing koi ka jing khia ka bapura sa chisin ngi duai ro na ka banta ka ing ka sem ka jung i bamakiro kinang la susu bandan rengkat ban somar yala i jong imei kumjur ngi duai na ka banta i yolinda puwen mami iro dan hapo civil hospital hanong stan ngi duai boble track and rad un ai i ka jing koi ka jing khia hakalang ka mat bat ka man sem ngi duai ro na ka banta ka jing koi ka jing khia jong babu starbit karbani kham tame ka jing pang ha baidan hai kidney stone ka jing e ngi duai boble track and rad un kurdo ya baro kini ka jing tmo ka ba ngilabu akmar try ha kanai ka mas ka bakoj topai khmat shangi koblei konong thau bat nong sanshar jong ki e baro bato ai ba ngin sakriya me da kadanut jongi baro khnang ba ngin sakri yame da kadanut jongi to ai ba kabor jong ka jingmap e jong me daw try jing Jesu Christ ukon jong me ubi mat basan sha rengkat bad me ha ka jing long ka we jong man sem ba khoj ublai junam la junam amen Kajing pule na kasiti banang kong jong Paulus bakoj siya ki Timoteo. Kalanong ka balay kit khot ka banang kong ter hadaw khatlay. Ko ba ije kaktin kalong ka bala ban siya niya. Lada uno ukwa ya kakam jong bishop. Ukwa ya kakam kabadon burom. Namar kata u bishop uday ban long ubaklem budnam. Utenga jong kaway katenga. Uba bijay uba husiar. Ubadon akor ubakuloj minsem. Uno hikay batibit om ubabu an. Om uba koy min sem henrei uba jay. Om uba wat kenroy. Bat om uba kwan pisa. Uday ban long uba nang ban penya yala ka yeng kasem. Uba nang ban hikay yala ki kon ban long ki bakongo bat ki badon burom. Haki ay baro. Namar lada ubriw nang ban penya yala ka yeng. Kumno unang ban sumar ya kabalang jong ublay. Day ban long ubadang syurung balang sen. Yo usya penmeng da kajing sarong. Bat kumta ungat hakirai penrem ya uksoy. Nalor kata uday ban long ubalanyaw burom da kito ki basyabar kabalang. Yo ungat hakajing botnam bat kajing riam uksoy. Hakajo karukom kidikon kiday banlong kibadon burom om kibakaran asap om kibakarni diwan om kibakwan mentoy kiday ban bat skem ya kajing maya kajing ngej da kajing tip lem kabasngur badai ba enda tenjo shwa ya kiro te lada kipen shisha ya lade ba kilong kibaklem thobria te sha ya ki ban trei kam kum kidikon Hakajo karukom ki kentei ki deban long ki badon burom om ki ba that rong henrei ki ba akar ki ba la ban shania na dong shadong ai ba ki dikon kin long utunga jong ka wei pat ka tunga bat ai ba kin penyai bah ya la ki khon bat ya la ka yeng ka sem namar ki to ki ba trei bah kum ki dikon ki yo ka burom ba bha na ka benta ya la dehi bat ka jing slor bat kajing slor ka bakraw kajing ngej ka baha ukris Jesu kakten jong try Isongo hiau blay. Nombar nyo spak ndai po.
bapen skokmen Risaya utrai ku benreu Syakrida jingkmen ya utrai Sya utaya wan bandrai kmen Haleluya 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 Tu tiba utrai ulong play Yang iula tau imau Idai kilang brod ki jong u Yang jong wan sya utrai Rai ki jing rai bapen skok ben Do yang banai ngu banai dem Sya ying jong utrai tu wan rung Ya uto ai ngu tu kerku Haleluya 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 Tu ai ba ka jing shai trong pi kan ting sha nya kmat ki breu Ba kin du yo I ki ka ma ba trong pi Ba kin du pendon bu rom you play Haleluya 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 Utrai dan rengkat bat pi Rengkabat piru Kai jing pule na ga gospel ba khoit kat kum u Lukas Kaburam me me ko kutrai try Ha kata kapor u Jisu la le chak away ka snong ka bakar teng ka nine bat kisan ran jung u lem bat u paj ba belen ki ya le rengkat bat u ha ba u la poi ha jan ka krdop ka ta ka snong hakmi la le on tep yaw bayab u kon marwe ka kmi jong u bat maka kalalong ka kariu kan thei bat u paj ba babun na poshnong uladon rengkat bat ka te haba utrai lo I yaka lo sngaw sne yaka badul ong haka wad yam te ula tur shajan badul kta yaka krong bad ki breu ki ba yaba yaki kilasange yaka kilasange badul ong ko samla ngong hapi to ki joy ubayap ula ki chong badul asdang ban kren baru Jisu ula ayu hau yau hala kakmi jong u baro kilas ngoping bad kila ya ro yo blei ki ong unong ya tulapa bakrau ula pau hapdeng jongi badu blei ulawan ban jongo ya kipat bad kane ka khubor shapang jong u kala priang keleng ka ri judia bad kithan ba marjan ka gospel o try Kajing ya roa ya me Chris Kohan men ko para ha u Jesus Christ menin khandiat ngelape chapang ka jingit bad kumno ka jingsiania ka jungi ha ka tin ka jongutrai kala banwan ra jingkala ha ka jing em ka jungi bad ha ka nei ka sngi ngiyos ngeu sachisen ka gospel chapang kumno u Jesus u yakandu ya kane ka kariu kan thei ka ba la du no yala ukun ba marway but ngiyo I bau Jisu udap da gajing isnei ya kane kariu kan thei but wala pan imbiang ne pen mi pat biang ya une ukun ba marway jongka to ken ko han men ko para ha kane kasngi ngin pej pan ngin puson khandiat shapang kane ka gospel ka ba ngidang shi osngo menta ka point ka banang kong
kaba ngiyo na kaneka gospel bamata kasngi kadai ka jing isnei jong u Jisu. Haga gospel jong u Matthews kalanong kabasan dekot kabah nyew ngi pule kumne. Suk ki ba isnei naba en isnei yaki. Suk ki ba isnei naba en isnei yaki. Kanai kadai ka jing hikai kabau Jisu ai hakato ka jing hikai jing u shapang kito ki jing ia lane ki jing isnei shapang ka beatitude. U Jisu habau yo I ya kanai ka kmi kabala du no ya lau kon bamarwei udon ka jing snusi bad ka jing sun ya ka hadu kata-kata. Dai mata kadau kane ka jing isnei bad ka jing snusi jong Jisu habau yo I ya kanai ka karukon thei ka khot kawer yanga badia phi rukum ju bandon ka jing sneu lem bandon kata ka jing sneu si bad ka jing sneu san ya kito kiba don kam ya kata ka jing isnei ke jungi ya baro kine ke jing le isnei kampat biang yanga badia phi ko hanmen ko para ba ngin ong ba ngidon ne ka jing ich bangidon ka jing isnei bangidon kata ka jing sneu lem bat kampat biang yang badia phi bangin ong ba ngadon rengkat bat phi ha kane klimat kampat biang yang badia phi bangin ong tang dakaktin ne tang dakasintur ka jungi hanrei ngidei ken ban panpau da ka jingle isnei jungi daki kam ke jungi kumbau Jisu habau yo I ya kane ka rukan thei ba ka don ha padeng ka jing snusik thang ba do no yalau jong kon ba marwei u ba khme lanti ba ma u on pe ju khme ya ka Henry u Jisu shem ong ba ngadon rengkar bat phi ngadon ha nga snusi na ka banta jung phi Henry u pen pau dakikam le isnei jung da ka ba pen im biang ne pen mi pat biang yaw ne kon u balayap jongka kumbang ila pule ha ka gospel jong u Matthews kalanong basan dokot nyew suk ki bais nei naba inis nei yepi yang irukum jo ladang idon kata ka jing isnei yakiwei ladang idon kata ka jing kloy ban kner ki kti jingi haba kidon kamingi klempe utrai ru habangi ngidon kam utrai un sapet usakmi yang iwei paiwei bar ki wei rukum jo haba ki yo I ya ka jing le bha junga yakiwei ya kata ka jing isnei ka junga yakiwei klempe makiru habaki yo I bangadon kami kata ka jing isnei naki klempe kinsa kner ki kti ki jingki ban pen pau kata ka jing isnei hangiru kumju kanai kadai ka point ka banangkong ka ba u Jisu u khot yang ayapi bangin pusan bat bangidai bat im ha ka jing im jungi ba man lakasngi ba mangiru ngidai bandon ka jing isnei daki kam ke jungi ha kito ki badan kam om dai tangga ktin ke bangyong bangadon ga jing snusi na ga banta chungpi bangadon ga jing sungulam na ga banta chungpi bat ngadon rengkar bat phi kabar pan ngiyo I kabor jong Jisu halor jong ka jing yap u Jisu udon kabor habaro ki jing thau habaro ki jing don ki jing em jong kane kaperthai dei nama takadau bahaka negasngi utang syo I ya ka mediap jong ne ukhon jong kane karukon thei kat ba kidang lai tep upen pau ka bor ga jong u haba upen mi pat ne pen imbyang yaw ne ukhon ba marwe jong kane karukon thei u Jisu u ong ken hanga hapi ba ka jing yap kam dei kataka jing du ne ga jing kut jong ka jing im ka junga ka jong pi Henry ka dei ka jing kermen na ka banta ka jing im balawei jungi ngitip syai bamanga mapiru hakawei kasngi ngi hab ban yakendu ya kana ka jing yap kumune ukhon jongane rekun thei Henry u Jisu u ong hakane ka rekun thei ka jing im jung u kampat kut Henry kan sedang nang ne shakmat kumjuru haka jing im ka junga ka jung pi u Jisu ong hakane kasngi kijing kijing sitam ki bapi kendu kijing jenjar kijing sosat ki bapi yomat ha kijing em ka jung pi kijing pang kijing sitam ka ba pi yomat ha kijing em ka jung pi
hakalanti yai ke jung pi kim de kita ke jingkut jong ka jing em kim de kita bakhang lat ya pi hanrei ki de ki dak kishin jong ka jing em bathamai ki de kita ki dak kishin ki ba khot yangi ki ba wer yangi ki ba ong yangi ba pi de basdang ka jing em ka bathamai habangi don kata ka jing nge habangi don kata ka jing shenia ka bor jong jisu klempep ngin sayo mat ya kene ka jing em ka bathamai walada ngi yomat ya kine gijing gijing jinjar ne gajing do man sem ha gajing em gajungi kumba ujisu peni ya ka bor gaju ha kane ka reu kan thei khamta me da ka ba pen mi pat biang yaw khon ba marwe jungka ko hanmen ko para utrai ha kasngi bakut jong ka jing em gajunga gajung pi unnom kali pi wan na pi dei we Henry unsakali yang abade pi lale ayu ha kane ka perthai pi lale ayu na ka banta junga kane ka baut rai unsakali yang abade pi ha ka we kasngi khamtame ha kasngi ka ba ngi sa leino ba ha kasngi bangin lei phai sha ka ying trai ka jungi ban ai kata ka jingkhen na ka banta ka jing em ka bangal em ha kane ka perthai utrayum sapet yaki ki bangila le ha kane ka jing em hato si manga ngadon na em kane ka jing kermen hapdeng jong ka jing du jing kermen junga hato si manga ngala le na em yaka ki botray la khodi nga ban le kham tame bandon kata ka jing shania hakabor jung hato si manga ngala le don na em kata ka jing isnei nak banta kito kibadan kam ya ke jing isnei ke junga ban ngalapan paun em ya kata ke jing isnei ke junga ke bau kris ke bau trai hidalade ulapan i hangiro kumju sakawai pat ke point ke ba ngi dei ban shim na kane ka gospel ba mata ka sngi ka dei ka imlang salang bat ka jing ya krishan markeliang ka imlang ka salang bat ka jing ya krishan markeliang kalong ke badan kam badan kalong ke ba kongsan hadu kata-kata ngipe ja ka jing im lane hakane ka than jungi kane ka rikhasi jungi mensua katba ngidang khna mangingi yo i ka jing ya long ka wei ka jing ya tli hapo ka rikhasi hapo ka shnong ka thau ga jungi han rai kadang me kisngi ngiyo i ba kata ka jing im ba marwei kelas dang ban wan tap tulop hangi ngim yo isu kata ka ngimdon shu kata kaman sim ban ya trelang bat kiwe lada ngabit ngabiang ya lade ngalabha lada ngadon halade lada ngayo halade marwei la biang yenga ngamdon shu kata ka jingkloi ban ya trelang bat kiwe ngamdon shu kata ka jingkloi ban yami hakikam jong ka imlang ka salang hanrei hakane kasngi ngiyoi bat baro kito kinong susnong jong kato kasnong nain ki don rengkat bat kane ka riu kan thei ki yakit ki ba ya ka mediap jong khon ba mare jengka ban lei on tap ki don rengkat bat ka om dei tang kata ka jing sngo lem ka jong ki han rei ki pen pau da kata ka jing don rengkat kata ka jing kersan rengkat jong ki ya kane ka riu kan thei den mata kadau ha kane ka sngi ko hanmen ko para ujisu pen kan mawe ngayepi ba ka imlang ka salang bad ka jing ya krisyan markaliang kalong ka ba don kam hadu kata kata keli ke nyelade ha kane ka sngi hato shisha manga ngalong na em utau briu ne kita ki briu ki bakloi ban krisyan bad ban don lem bad ki we ne ngakloi na em ban yo ya kataka ya ki paramarjan jonga ba ki don kam ya ke jingirap ke jonga hapdeng jong ke jing hapdeng jong ke jing susi ne ke jing du jing kermen jong ki ko hanmen ko para ha kane kasngi ujisu u khot wer nga yepi bangin pej bangin kmi ro kumju ha ka jing em jonga kum unong song snong kum unong song thau hato shisha manga ngakloi na em bandon rengkat bad kini ki para breu ki bangasong ngasa rengkat haka imlang kasalang yole se bonsen ngilaklet yakane ka jinglong tanrai jongi ki khasi ko hanmen ko para
ngilabut teneng ya ka jeng em jong ki ri nong we ngilabut teneng ya ka jeng le ke jong ki ya ka jeng em jong ki em lang ka sa lang ka jong ki ngila klet no ya ka ne ka jeng hikai jong ki pa temen jeng i men handai men shwa ka ba hakano kano klemat ladai haka jing kemen lanai haka jing snusi ne haka jing jenjar ki ya don rengkat ki ya simbenta lang rengkat habaro ki kam jong ki mlang kasalang den mata gedau haka negasngi kohan men ko para token ngiduai baut rai jisu unang ai boringi unang krasyangi bamangi iwe paiwe ngila banang pan scam ya kane ka jing im gajungi hapo ka imlang kasalang Om datang bangaong bangas ngau si nak banta jung pi ngas ngau lem nak banta jung pi ngadan rengkar bat pi henry token ngin pen pau da kata kajing daki kam ki bangile ha kajing em jungi baman lakas ngi Yang pelala kejengit ngangit Au blei from John Barbara nong tau ka bneng ka kendeu Berhaji Sukris kun mamarway ju utrai jungi yau balapun aman sim bakut yau balakana ka Maria Jesuti yau balasya po Pontius Pilatus lasanar penayu ulaya balatebiu bahya saki bayam hagasngi kebalai lami pad na kibayam ulat kiwi sabeneng usong sakamon blek pa dan bor baro nang tawan pa ben bisar kibim kibiyap ngangen haw mensim bakut hagalang katolik bakut hagajing selok kirukut hagajing mabek ipop hagajing mipat kadok berhagajing impom jukut amen. Laispa Andrew Punriu Laispa Andrew Punriu Ni ai nguya me ko try nong tau na mar ka jing spoon ka jong me Tuduai ko para baga jengknya jenga ba jongpi kan long ma priang ho nak ma do bleu pa badan bor baro to try bideng jengknya nak ji jongpi nak banta ka jing ro ba buro ma kerteng jong ka jing jing banta mentoy yang i bada ka balang ko jong baro ka wei tope da ke basbon ya ke jengker pa jongi ko trai
Baha ka jing sbon jong me to pediang ya kine ke jing trua kenya jong ke shakri jong me. Ba kumta ya ke ba mangi shimet ngi trua sha ke boram ke kerteng jong me. Kan mentoy na ke benta jong ke jing pen im ya baro. Dau Christ utrai jongi. Amen. Utrai don rengkat bat pi. Rengka bat piru. Token tu vila ki danot. Yin tiu ki xiao Token trai. engo try blay jongi. Ka xiong hok bat kadei. Da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen im yangi. Haman la ka por bat ka jaka banai ngo yami. Ko kan rat ko pa bu kuj ko blay badan bor bat bom jukut. Namar la ainam yami haba ya ro ya kir kuj jungmi. Hag jing sha tom jung ki kapan pawe ka jing ya ki kampala ka bor jung me ha ka jing isne jung me ai ka jing shirham ya ka jing e jung ki me ai jing klan ya ka jing sha tom jung ki ban me la job ha ka jing le jung ki lang ba trai jung yu Jesus Christ namar kata baro ka jing tau ki ba habneng ban ki ba ha ka kandau ki ruai ka jing ruai batamai ha ka jing ya ro ya me Ban mangi rengkat bat baro ke kenhun jong ki angel ngi pertajam ban ngi penbena klem sange. Ubaku, utrai ublay kiban, mengkete sawana keburam jomi. Usana, usana, Shisha melong bukoj ko try ka tamay jong ka jing koj baro. Namar kata ngi kerpat yami topan koj pan kantang ya kine ka jing trua jongi da ka bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kalalong yangi kam met bat kasnam jong ko try jongi u Jesus Christ. Hakapor bladi no yu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing sha shutom. Ula shim yokpu badak baingo yame ula kediayu badul ai hala gisenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane galong kamet junga yak banaiti na banta jongpi Hakaju kerkam enda lalaya bam ula shimya kukuri badak baingo biang yame ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batamai bat bom jukut ya ke ba en penmi na ke banta jong pi bana ke banta ki babun na ke banta gajing ma be ki pop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai Kata sin bagi bang yuneuku Bagi di negeri katuri Ipen benar gaji yang jong lekotrai Tadadu menwan
Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bat kajing me pa jungu ngi trwa hame ko trayuk pu jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing penem ngi dai ngu adam namar malanyew yangi babet ban yang khmat jung me bat ban sakri me dak bas ngeuret ngi kerpad me bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mukres ngilong ki ba lapan yatali ka we daw man sem bokhoj tokan mau ko traya ka balang jong me kabla priang hasatla ka perthei bato panjanaya ka ha ka jingi rangkat baro Francis ukpa bokhoj jingi ul bat marwen yu bishop jingi ka kanhon ki bishop bat baro kilingdo tokan mau lem ruya ki henmen ki para rang bat kanthei ki baliathia da ka bakermen ha ka jing me pat badia baro ki baklat no ha ka jingi snei jong me to priang ki sha ka jing shai ka khmat jong me to snei ngi baro ngi kerpade me barangkat bat kamariat hi suti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bingini ro bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u bad hau kan long ha me bleu pa badan bor ha ge jinge long ko we jong man sem bokhoj baro ko borom ge jinge ro junam la junam amen. Kumbul hakum yang ngi daw nong pan em bat kumbul hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jungi ba hapneng kan long ko bokhoj kerteng jong me Kanuan kahima jong me, kalong kamon jong me, hak kendeu kumba hapneng, tai ngi menta ke jong bam jongi, kabahala kasni, batama bengi kerengkang jongi, kumba ngiro ki mapi ke beles neu yengi, badwad yalam yengi sha ke jong pensoy, henre to penlai yengi na ke bas neu. To penlai yengi ngi kerpar ko try na ke jong sneu baro, ha ke jong sebon jong me, to a jong suk jong sanya kis ngi jongi, Kenang ba da ka jingi rap ka jingi snei jume ngin laj barabor na ka pop bat ngin yo jingi da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dingap kmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor ba ka buram junam la junam ko trai Jesu Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai epi ka jing suk junga ngai epi Wat pe je ki pop jingi han roya ke jingi jong kabalang jong me bat ha ke jing sbon jong me to ai ha ka ya ke jing suk bat ke jing tali ka wei kat kum kamon jong me ma me ubi mat basansar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi ro to ngini atrai ka da ke jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi O kunang bro me bakit no ki pop ka birthday Kos yosen ayagi O kunang bro me bakit no ki pop ka birthday Kos yosen ayagi Hak meu kulang brod jong blay, hak meu bukit no ekipop jong kepertai. Sukito ya ki balakhot, shaka jeng kawai jong ukun lang brod.
Bukan rat nablong pasang kau manrung apa kaying jenga. Reis ong tang nektin kaman sim jenga kan sakiai. Kaman berkas nama Kristus kan ribet kaman ini syahga cik bom juga. Amin. Agi hospital baper agi jimpang di baper di masa kedau ke Jesuinya ki
pademi amen penko yaki amen kita ya kita udah konmet bagi pang basudom bagi yo biang ya kejengkoi kejengkia agal yang kemet amen sem kejengki kumjuro ko try nak banta kita kepang basudom kibadon haying sem kibala wan pain hospital bado jengkermen ban sumar yo kejengkoi kejengkia kumjuro kita bom yo lat ban sumar Jesu bije kita yaki kita basai kejengki leka pelanak benda jengki bagi dia kejengkoi kejengkia kepura Jesu kiduai nak benda baro kejengtmu keba ila dawai kerpang hagane kamas Jesu nang wan ban kersan ini wan ban irab ini bagi laban kejengki kat kum kejengki kai kepamalan keren hari hagane ke gospel bagi la bandan kata kejeng snolem hagi para breu kejengki kam tamek hidup dan kam kejengki rap kejengki snei kejengki Jesu ya rap ini kersan ini bagi la bandan rengkat bagi para breu kejengki apa kasnong katau apa kabalang kejengki Jesu ya di ladai hame wan ban ya rap wan ban kersan wan ban yalam wan ban telentu yang ini Tong ini aduai ngi kerpat ko try to ai baga jing try kam jong ga jen ice bun na beneng kan simti ya gidanot bat ki met jongi kumta man la kapor ka jing sneu jingi henry ka bor jongka kan try kam hangi daw kris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piru. Blay badan borbaro unker koye pi pa badokon badaman sem bakoid Amen. Tolay suk i bersyukur try da gajing embab ha jong pi Nisongo yau blay. Nomor laispa kat kentai. Laispa kat kentai. Aburam hokpa patokun haman sim bakut kumbaralong kumpamanikong kunjuk mentau barabor jenam la jenam amen. En yorok try Jesus Christ jenam la jenam amen.